Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. The Joint Action Committee John Lightly Polling Station kibikin thop ya ka misay kalang dong dai mat ka maus mai hakar photruk lalingkot arajar phosan kilalit banyak kendu yu Deputy Commissioner John West Khasi Hills District uba Garrett LSN Dikes Dawa badin Pynjlan shwa ya Jingpynrung Kyrteng thama ha Electoral rule nagabenta John ki atpuit lishnong ki bahap ha ki Lightly Polling Station. Kinoyalam ka committee kila ong bagay jing Dawa ban Pynjlan kadih halo ka Jingpynrung jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ban pinne ki atpuit ligishnong na ki Lightly Polling Station daga special session jong ka District Council kablalong haga ka kandai tri uno pra arajar phosau limbaga Constitution of District Council Amendment Rule arajar phosau. Kinoyalam ka committee kila kerpat ru yu Deputy Commissioner ban phai ka jing kerpat jongki Sekretariat District Council Affairs ka Sorkar Jilla berkumju kila kerpat ru yu sembut benderang ba ka Jilla ba Preston Tensong ubakmi Sekretariat District Council Affairs ban penyok kham kloy ka jing menjur na ulat ka Jilla. Ni pensengiau ba ki arpoit ligi snong ki ba kentup lightly ki polling station menta ngidang up ya ka jing monjur lene ya ka muhor jong governor jong jelal ne jong ulat jong jela te ngila ai de jing tho ba namar ba arpue artarik kumbala bena kumbang ngila i ha ka media ba ka de ka Jingpynrung khaddu ne ban penrung ya kano ka ipik ka badai sya kano ka constituency te menta ka singi ngila wan khnang sene ban ya kandu yu ban pensngeu ba at least la kumno ban penjelan na kumta kini lightly ki polling station namar ba menta ngidang up ya ka jingmonjur jong ulat kumbang ngila i hangne ngila yo laka nadu kat khandai tarik ba kala pas kerpang ya kene ka jingkerpat ka jongi ba ya arpoitli kisnong lightly ki polling station kila monjur da ka KHDC kabala monjur lengba da ka Constitution of District Councils amends rules arjar psau kila monjur ban pen phai biang ya arpoitli kisnong kamut kini kisnong ki tanggulabi jaslar poryu hawe maukar mausmai porskan lumoblei hadok lum sosan porlanong trai nong dubir langdongdai moguru A B C pormauling umkap gabur mesai porthanang villages under 28 ramrai jerngam constituency and at the same to 29 motion road constituency. Today halor kani ka banta ba ngidang up ya kumuhor lane ka jingsoy jong gubernur ha ka bedei bat ka jing monjur ya kani ka jing monjur ka bala pas ha ka station kerpang jong ka KCDC men ha ka khandai tarik banai bakat arjar arpsau. Te mentang ila yo ban ya keren batu Deputy Commissioner jong ka West Kasil banakaleng jong ya ka ai ka ba ka notification ka kaptha alne ka DCA kaptha mau ubud baik kat kum ka notification temen hakajo ka porung la kat yu ba at least la kum no ban forward no menta ka sngi ya ka ne ka jingkar pat la ne ka jing sngi ka jongi sya ka DCA ne ka District Council Affairs Department syate shilong khnang ba kin yo il ne kin yo sngi ya ka jingut jingnam jongi ki arpoit li kisnong ki bahap ha lightly ki polling station te ni nakaleng jongi ka JC ki lightly ki polling station ni kerpat ya ka sorkar lengbau ba Preston kumjuru ya ulat badon burom jong ka jela Meghalaya basngeu bha ban penkloino ban soy katkum kane ka jing pha jong kane KHDC bala monjuringi ban penni bai ha ka motion road constituency ban pha jubol ne ban pha ingi sha ramrai jerngam constituency.